Gamat pusan yang kesengiu try la ya ke baat pawai. Jing pule jong na kesengiu try ki pen i kata ka lenti ke babon na ki breu ke miai naka. Namar ka long ke bakalang ke bajenjar berkah bahap ban mat ya sibon ki sok kodot jong ka jing im. Kani ka lenti ka de ke bayalam sakalawai jong ka jing im bat papnai. Kumba om judan jing job hem kandu ke jing ele ke banghap pan ele. Dunia puson lang mentah lagi ni mat harum. Pengen la banyai lembah nakah ban yok khat yau so jong jing bapura. Kemat pusan ke banakong. Ke khadap bakhim ya ke kristan ke dei ke lenti jing panjanai ublai. Ke lenti jing em kat kum ke jing pen i jong ublai kalong ke bae. Bajenjar bat don tang khandiat ke bayai nakah. Ke siti sagi Hebrew bangila pule ke pen i bakala. Ke lenti jong ke jing sok bakahok. Kadai ke bangi hap man e ke jing bing sa sitam. Upalo su ha ke siti jong lapen i baka lenti ke baduna ke bayat bat ke jing khang ke baduna ke barong naka kadai berbor ke lenti jing panjanai jong play. Ke jing jing jar jong ke kristan kadai kani ke jing panjanai jong play. Ya ke baula ai de ke jing yang ila panjanai ni penman bha de ke jing sya tanjuk jing jing jar ke jing sya sitam ban ya ha ke lenti ke bakhem. Kebayalam yang i ban rung syagata ka jing khang. Kebayalam yang i syaga jing em bahok bar ka jing pen man hok. Kani ngla ru ban yu i hakikimi ki kpa bagi sneng ki kraw ki pen i la ka jong ki khun ki ti da ka jing khnang baken long ki khun ki badon ka jing kli bar ki usapra. Bar bon sen yu i kham tam hakini ki juk jong i. Bagi kimi ki kpa ki bom sneng bom kraw. Ni ki bla ai mon palat ila ki khun. Ki khon ki ti ki yai ha ka jom kalenti bar ha ka bakhat do kisa ha ka jing babi kumta ha ka ju ka rukam ni don kam man thom mi ka jing jinjar ke bawan ha ka lenti jong ni kum ka jing prang jong ublai man pen man bhai ngi om tang ha ka ne ka jing im pathai han rai ru ha ka jing im lawai kamat puson ke baar ya ka hima neng om dan mala ban kam trai Jisu la dap ong bangim dai ban bisha dai ki wei. Kene kamot bangim dai ban khan po ya ki wei. Ban penram ya ki. Namar ngem tip ya ke jing em masal ndep jongki. Ba dai tamu blai u batep bat yo i ya ki. Kene ka pen iru hangi ba dai tamu blai u ban bisha ha ka sngi khado. Kene ka dai ban pen kandet ban rew ngi. Ba wat u blai u ap hado ka sngi khado ban bisha. Te ka don hok ayu ya ngi ban bisha dai ka jing long ki wei. Bishop Fulton Sheen ulaban ye kene da ka buong bangin syam lightly ke jing sngaw lengo happening ke banakong ngin salengo ban yu i ye ki bre ki bangi don jing kermen bakin don happening bat kim don setiaka baar ngin salengo ban yu i ye ki bre ki bangim khmi lenti ban don happening ban ban ki don haka ke balai pan ngin salengo bangi don haka kini kila ulong kumne namar nengkong na syam kadai kecing ai jong play berkadai ru kajing besar jong ha kajing pangipan pau syagwai ngiyo ha ka gospel ujisu la kali manu ban laim berkajubab hi ngilat dep lupa badai tang gitu ke bale ekamanu play bergi ba imsngi daka om gitu ke bakam melade bagi dai ki kristan bar ki bakhon go try kumta nglas ngotho manta batang namar ba ngilayo baptisma ngila ngej hau nginam poi sepeneng bat ngim la ru ban kam tra ya ka kamat puson ke balai ngidei banang banjit bat ya ya kalenti ke bajanai ublai ul ayangi ya kaman balai lu kata banjit ya ke jeng em ne ke jeng ya kum tau ai la yangi ban shim melagara man la kesngi ha kanu kalenti ke bangi kwa ban ya Henry yai kentu badu yai karpat yang i ban jid ya kalenti jong ka jing em kumba u kentu ya Moses. Baraba u khadru ya Joshua bau dai ban jid ya u yano ban un syakri. Badi ki pai Israel ki pai bale jid chung. Ha ka jutang mathamai u Jisu ong. Jar ba kwa ban long nong bur junga. U dai ban len ya lade bar ban ba ya la ding phna man ka sngi bar ban bud ya nga. Kumta habang ipek ya kini ki kenten ngi syam ba u play u kpa. Walau la ai hangi ya kamon balai lu la yai pen kan mau pat bakat nu kalong ke badan kam ban yai long ke balen la di ban yele kat bala ban kier na ki pop kisang
ki jing len khwan shimet bar ki be alam sa ka jing pathame jongan ni ka parthai khnang bangin nang ban jam shahmat ban je di kan kelanti ke bapha i pen kama wela de ya ki so jong man se makhoi ka jing ka jing kemen ka jing suk ka jing yasha ka jing subun ka jing keloj man sem bar ka jing ngai ladang shim khia ban em da ki so jong man sem kat no kan long ka bajanjar ha kan ka jing em jungi naman ngilong mar khongpong ya ka ba kan ka parthai ka terwa ai hangi kumta ngila ru man ong paladang jet ekini ki so jong man sem ni je di kelanti ka bakhem bar ka bajanjar ka babon ki breu kim je de ka kane kelanti bakhem kelanti jong try ka khot ka we dengi pan pek ya ka babha e ka bha ka miat ha ka jing dai jungi kham tam ba la ki paramatjan badi ye ki wei wadi la ki nong shun ru manom bo no ne sim ko pot ban kiar na ka jing peniam ka jing dom jing pitan ka jing kwa brai ka do ban kran ye ka jing sisha badon perkhat badi ai persyang ya ki be alam yang i syakam hima pening kumta i don kam ban kala ba mot ban long ki ba ko ngo ekdin jong uplai ki ba sngoret ki ba em hok bagi nong bot ba sisha jong Jesus Christ ha ka jing long kristan jong i shushu bangin la ban jet bad ya ha ka ne kalanti ba khem ni don kam ban dem ha ka jing duai bar ban it shau try jong ka jing em jong i tung ni ne duai pengen la ban long ki kristan ke be sha ke ba kloi ban ya ke lenti ke bo jisu la pani ngi ke lenti jong ka hok ka sot par ban le ya ka mon ke jong play eni ro ya Jesus Christ